jingpule na kashiti baning kong uyo nes bukun kalenong kabasaw kadkot hinyo hadu shipho go be e dongen je iwe ya iwe pan na ba kajing kalong na ublei bad ya uta ubi lakha na ublei bad u ithu ya ublei uta ubam ithu ya ublei na ba ublei ulong kajing takumne ublei ulapin pau yala kajing yengi ulapha yalau khun ba marwe shakaparthei pangindup yo jing dau hakane dan kajing omba ngila mangi ya ublei henry ma ugen ula yengi bad ulapha yalau khun pansiu kuna na kabenta ki pop jongi ktien jong utrai kasam hinyo puar kadkod iwe hadu saw bad hinyo hadu pra to ai yakabor bishar jome ha usim ko blei badya ko hok jome ha khun sim ba unsen shar yo pa jome da ko hok bad un bishar yaki baduk jome da ka jingle hok to ki lumba kinwan lam jingsuk ya kibriu bad ki lumren ya ko hok to usim unyada ya ki badok hapleng upat ba unyarab ya ki bakerdu pat pendu ya ki nong ban ben ha ki sngi jong u ka hok kan roy bat ka jingsuk kan ne kat ubnai unsin shar nadu kaduriaw hadu kaduriaw bat nadu kawa hadu bakod kaperthei ka gospel kat kum umar kus bukhu lanong ka bahenriu kad khot lai pusaw hadu lai pukandai bat saw puwei hadu saw pusaw haba u jisu ulahya na kaling ulayo yaw ne upat ba babun bat kado nu jung u kala dap da ka jingsmo sen yaki namar ki ikum ki langrod ki bam don nong sharai kum taw lahika yaki bun ki haba kasngi kalasdang banu ki senran ki layawan shu bad ki laong kani kalong kajaka kenja pat menta kaporu kala palat tupha no yaki pat ken matlen sha ki nong ba bad ki nong red pamar khap banthien jen bam yalade maphi ken ai jen bam yaki laong ujisu ki lakelli mikwa bangin lethiet ruti pan penlon arspa denar ban aibam yiki katno tli ki khpu phidon lakelli ujisu khi letpen haba kilatem kilaong santli ki khpu bat artli ki dokha te ujisu lapha ya kisenran ban penshong ya ki briu lennong hau plang bajerngam kumta kilaya shong ter shispa pat sanpo nangta ujisu la shimya ki santali ki khpu bat ki artali ki dokha ula khmiet shibneng ula aingu yaw blei ula kdia ya ki khpu bat ula ai hala ki senran bansam ha ki pait ba ula samru ha ki baro ya kita ki artali ki dokha baro kila bam haban dakadang kisenran kila lum khat arshang kilingkhot lingkhai ki batam na ki khpu bat ki dokha ki ba laya bam khpu kila long san hajar ngon ki rangba ka gospel jong utrai